Unong wat Jingkyntiew lembaga RTI ubah pau jong kejela ubah Disparsing rani. Klaim da syong taj ula beteng ban wat Jingkyntiew, bad ha kesini baar jong katayo ula pentip ula syam bagadon ka kendrom kendram ha ke Jingkyntiew kerdan ki pulit jong ka Tnad Fire and Emergency Services ha kejela. Ubah Disparsing rani ula ong bakat kum ke Jingkyntiew ki baulay opriang ula syam bagadon ka kendrom kendram bad ke jingmam itu itau ha ke Jingkyntiew kerdan ni kinong trei ha ke Tnad Pynlip ding. Ulang bagadon kajing artatian ne kajing lek Shilliang khamat ha kajing Jingkyntiew kerdan na kakam leading fireman show sub officer but station officer. Uba Disparsing rani ulang bagi don ki pulit ki barang sutrai dang meno nerai kila syak Jingkyntiew kerdan bat la Jingkyntiew ki kum ki station officer but ki sub officer. Nerai ki bla train aduk kesnem syajar kendai spak prapusan haduk menta kim shimlayo ekono-kono kajing Jingkyntiew kerdan setia. Ulang bakat kum kakai pot kebal IT dau PIO jong ka Fire and Emergency Services. La kedau syai ba Jingkyntiew kerdan na kakam leading fireman kalong kat kum ka kerdan. Kaba kiladon netrei slam hakakam. Henrei ki bla trei slam hakakam kim shimlayo setia kata ka Jingkyntiew kerdan. Uba Disparsing rani ula kentu yu Chief Secretary badu Director General ki pulit kejela bagi dai ban pensyai halor ke kendrum kendram ha ka Jingkyntiew kam ha ka Tnad pulit Pynlip ding jong kejela. Kiba joining nasnem prap kundai pulai penriu pusau kundai pusan bat kini ki sub officer ki banai sujon hau kundai pusan kundai penriu kundai be ar hajarwe ti kini ki officer ki banai sujon nang man ogini ki police personnel ki sujon nang mano kaliyo kiyo kerdan syara kerdan sub officer dan station officer. Tiha bang apa ya ka seniority list jong ni ka RTI report ne ka bejrong ba seniority list ngalap bagidon ki bal ajoan ya do pra pausan pra penriu pra penyu pra pulai kim par yo promotion ndai ki yo kloi man ka ne kini ki bla sujoan yo RJRW kini ka pensya ya ta ka kum ka seniority list ti ne ka RTI ka pensya bagadon sya ka ta jinge penkiu kam hungtei da ka jinge de perlok oh jing ni la pensya ni RTI report nga kali ba ha kanu korkom la ban pa ai permission ni gibriu te hang ni ka permission hang ni ki juba kolong ba ai permission ni gibriu kat kom ka seniority list but ka merit list ka merit list ka dei ha ba gibriu ki tre hintei hadien kat to kan ni ki yo training ban ni specialize ya kanu ka kam ge bede bat ki tiki bede bat tiki police bede ban tending te abang kali pat ka hakano korkom ba kibriu kiyo ban training te hne la batai sai number 5 on the criteria for selection of personnel for that training are on seniority list and on rotation basis te hne la basai tai sai hne ka te report la ong ba kibriu ki bayo promotion la bias kat kom ka seniority list hne la batai sai ke jingkali kalong ba kumno ba ne ki kibriu ki ba dang sujuan ar hajarwe kendai penriu kiyo promotion kloi bani itu gibri belajuan do prapulai propsan penriu ti ni do jakal do jinggeli ba ban ba police men kadon kum kane ke ba bomla ban priang ka force ka ba kani ka RTI do hne la list of firemen for promotion to leading post kum kinero kerteng ne kinero gibri ki ba la join chwa ki mio promotion ki yo manda kini ki banang sujuan nang mendo te habedai bagane ka jingyele ba yang te po fire and service sing te po fire kit nak lang jonga ngala complain po ngala pan clarification na po chief secretary ba DGP kene ngala pam ta sni stay but ka subject kalon clarification on status of promotion when the juniors employee supersede the senior Pan collection na ka office jong chief secretary bat ka DGP for necessary action. Te be ga dei wani na pam ta sngi te ga juba ngam pat yo abi dei ni.